Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Nakaliang jukinong yalam joka sur ka bri uhenyu trap hanne ka sngi thodeng kila penpau bakim shem lapat hon ka kai phot jong ka jing sya siat yap ya uba cheris terfil tangkiu balawan ra na ka ying dorbar tau an jong ka jala ka badai ka dorbar ka baningkong jong ka dorbar senrai ha ka jing kren berkilat pathai kubor nakaliang unong yalam jong ka bri uhenyu trap ba don boklang kharling do ulong ba ka kai phot ba lawan ra na ka ying dorbar tau an hanne ka sngi ha ka ying dorbar tau an ka jala uong bakim la ban pediang daleleru ya ka ne ka kai phot namar kisabot bad ki kerteng jo kinong penyapi ubache kila jaklut bad ki klem donshu wat kinong sakhiru Arai bijim step kalong ka ke kabala kala dika pre-plan jong ni ka sarkar MBA teng su ban ong ba nakaliang jong subri new trap ni su ban send message ru wat yakini ki parlok ki barang don sabar nani ki ban sawan ni haban pej bah ya ka jinglong jong ni go ban ni nom la ban tip menta khot syang taka pistok hare halendat yo jak maja yo baca res keno yo breu ubadan tak kidis problem ubadan tak pangmat hijan keno bun ulik bubam kin motor kat ke h ko jong de khamtam lele kat no kidi ki young age le se ki bilang wan de le se une le se ude udak jing mensau ladang ngimla ba ban le e persyaan surkar ni haban long alert haban long husyar yang ni ko surkar namar ngi sutho ba yaki ka mensim ejri jongnu somla jongnu nolong kebe kene ko sarkar hi kaile ban tham tenang le jongi ngi penrem bat ngi kwa ba kita ki wei pat ki para nong mi khmat ani legislator mo lada PUE ya ka kai phot la please mane kalong kum to sungoba raise kene ki issue haki wei pat ki session ani haki wei pat ki sngi ki ban salong ko ba EP ki parlong MLA ki badang sngo ba pidena ka jo ka dok snam bat ngi lani pidang sngo persyak ya ka jing sya dekat jubor dan jing sya thombor jong kwe pat ki pardo persnam ken ma mom phiru pilir ta ka ju ka dok snam jong ni de ken ma la da ki sngo phiai ka ne shim issue lani ra no hagini we pat ki ski ki pasal long pan debate ya ka jing ja ka bala ja hapo ka bri new trap jongi hang de po snong mulai e ngi ngim dan ka shintor hang de po assembly kini ki para MLA kan kitu ki 36 ngakren kar pangi 36 ki MLA na por lu khasi janta kini kan hadin ma philayo ya kan ka kai phot let ban study tikna haye let's say ma phi phidan that ka voice ban race po house ngi te ngi dei ki breu shabar jang house tingi kentu ye kini basu ma ban lei ha kini ki sngi pas shong session santrek jong prai beladap ngila lei po ka khodop sekretariat bat ngilayo ban rong balik kedok ban divisi keluar ini ski ba yang ini kai phot lani ka inquiry report jong ka tisha khat jubor ka jing em jong ba cheres feel thank you on quite or play and sale ha ka first day of session ka bomot ha ka ski khandai trek jong September arja wa te nginom la khanda phaiden ya ka jing kren jong new divisi ha ka wei ka lempung yala election ka jong u lani ka jing kren sanima sima pemulai uang ba kipat ba ngi penbej man la ka san snam ngi penbej ki bej yangi bat ngi wan bia ka po te kani ngi shim ba yo le se ha ka santrek jong uni ubnai blada ka jing kren ka jong u yangi yo de ba penbej de tadaw ngi wan na ka leng jong ka so new trap ban wan hang ni harikat kini plakat bangin remind ya porok hoj kita ki legislator khamtam na pokobri new trap jongi ba kide kina ban le ha pokofur jong house agri first session des movement ban OEP simla ban penbej namar ngiro ngim de gibreu pobej kumbang lambi ladok ka dewan adok menta nginang yai pat triang ye kata ka hong lani kata ka jing angdur ka jongi justice for late cheres feel thank you demta ski le sing lawan ong ba ka de ka jing job ye ka bang layo ban yo sngo ba ye kata ka inquiry report la plat la ne la le ha po ka first day jong ni ka session atom session menta te hak bri bat ka report
nak liang jong ikum ke sur jong beri new trap ngi keren chai bangin namla pan tiang dale le ngat rai ngi layo ngi dak siok mentangi pas study lo kidan sibun hak ni report ya ka bau deputy CM hak tu sengi bangi kedu bangi santrik jong beraga uang ba even a comma will not miss uang Henry, abang ipe jadi pages nilai i ba ya kan di report gila don ki benta ya kepala when no ya ka kerteng jong kita gibril lesen ado investigation officer kulet dan kita ki bandar ti ka jing thombor ya ka jing em jong ulet chester sudah lagi witness kim dan pai ko mine kala dan blank di bopun di pages la pendam bat kalayak lang bat kami ha pertama kumpul ngi nak lian juga super new trap kalau tip ngi perken mau nado ba NCMT lang ba kanika commission miklia human right commission kadai lang ba ka jing manjur lang makayin ngi sehon hajik sha ngi dawara ka wei sha ban toket ngi kanika kon lang ba ka jing manjur lang makayin ngi la ya manjur bat pala kli dau justice ti bai bai te muntahi ko bolo ngini ab yang lambat ka ngini yar kat kiyin ko bang ilaong ado ka sin mereka bagi yar kat kiyin tementaro ngini yar kat kiyin andre asuko ban olpa kirai ki bakam ngin sa syem andang ila syong ha ka meeting ke jong pat lesi bisai ke ke ba ngin sale persya yang ka sarkar ke ba kedup lesi kinong priya breu pat penstom yaki ko ba pilai ima yakino hikai ki badawai ko hot penstom na ba syong surak ya kita gi mid day meal pat kum ter dengi kumbang ngi ong nadu peningkong ba ngi penram ya kenika sarkar MDA tingin melak ban len pe kum mentang segi rumah konrat uang ba kan sakol explanation hana highway pat kenika jiksa peniam call explanation itu kipulit apala dep bagi tik kulit peniam boleh man call explanation me aki haji sal ada ban system kam ada lagi herem ta ban call explanation me aki kani kalau thamula ni kamkai denak liang jongi idawa kani ke fast track court kedai ban ya kedai ban sim kamna ban ha kejuk kepor kani ngi suba ba kadon ke ka conspiracy nani ke jisla wat ha pedeng jogi di kabinet rang ni teki minister namar ngi dan kemau ha tu kepor when ki minister ubala step down herai let's say within an hour let's say labro ulash keu biang hata ke kan kani kadon ke ka ba nak leng jongi hi ko ka sur brin new trap ngimla pedang dalile ru em but kajing ya let's say menemo ngasuko apan send ka message kerpang sya kini ki bullet ke bari para personam jongi ngi hang ngim shomla opos le ngim persya ip para ko ki bullet namar dal ki bullet ki ba dari ki basneu ngi persya mentai ki bullet ni breu ye ki kitang suloi jong kinong bat ang tel ada ngi phai pat cek tu jing jang la ngi kerjang dien ngi nama ban len bau ba chire sude kubreu badan apa teng kamet ke papang bestom let easy let's say ban kam yu naka kamera songkai ne kamera thia kam yu la da phisuba la ne u pi bu udon i kam sni hang ne